Haka khandai tarik Naiwieng hajar pusau ke St Dominic Higher Secondary School Mawkyndeng kala pynlong ya ka spiritual retreat ke SYM na ka benta ki Khynnah Skul haswa bakin ialeh ya ka final exam haka khatsan tarik Naiwieng. Haka ni ka retreat la Shim Bynta da sunspa lai phongot ki Khynnah Skul. Lawan ban pynshitrhem ya ka ni ka retreat da ka SYM Nongstoin haka jingialam u Brother Quirinus Warkhyllew SDB bad u Sir Babit Pariong nonghikai ka St Peter's Nongstoin. Ki Khynnah Skul bala Shim Bynta haka ni ka retreat kala yo mynsiem ban pynjanai ya ka jingim jong ki kristan. Ki nongpyniaid skul kila ai khublei ya ka SYM Nongstoin na ka benta ka jingnoh synniang ka ba khraw ya ka skul. Kita akan mengilang ibala yo. Ibala bertentang. Bila sini maka por tentang ini pada. Dan ini por tentang pada. Dan nomor pada mana baris. Shillong kena bertemu dan mulai dari hari ini